Katba ka India ka dang pynkhreh ban pdiang ïa u snem ba khyndai jong ka Start Up India mynta ka sngi, u Myntri Rangbah Duh ka ri u Modi u la ong ba ka sorkar ka ïaleh katba lah ban ai mynsiem na bynta ka lariti jong ki kam ha ka liang ka Start Up hapoh ka ri. U Justice K Vinod Chandran mynta ka sngi u la bam smai kum u nongbishar jong ka ïingbishar batkhlieh duh ka ri. U Chief Justice ka India u Sanjeev Khanna u la bam smai ïa u Justice Chandran. Ka Indian Space Research Organisation mynta ka sngi ka la seisoh pura ha kaban pynïasoh ïa artylli ki satellite hapoh ka SpaDeX mission. Ka India ka la pdiang ïa ka jingpynbna ha kaba ïadei bad ka jingïateh na ka bynta ban pyllait ïa kiba shah rah bor bad ban sangeh ïa siat ha Gaza. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi un ïasam ïa ki jingai jingmut jong u sha ki paid nongshong shnong ka ri bad shabar kumjuh ha ka program Mann Ki Baat ha Akashvani ha ka 9 tarik u Kyllalyngkot.